Bakhuid ngin doa nam tai Alvarin Karpuria udon peding jing pang jing sistem a hospital kami tu biok nak jing kat jing kia sim jing was sang mas Bakhuid nomor lai spa lai putra lai spa lai putra Wan baru ku men ku para Wan yaro jing is nei ba jing pa Ka jing e klam jing stan klam jing ku Jong u try u bom chu ku Yar why I can try Nagam baba unan leklam why Nasudaya Maryam ubudur Sius vegaperte yaki glor When Morocco and men go para One yaro ching is neba ching pan Gaching e clam ching stan clam ching kun Jomu try u bom chukun Hakakatangukpa badukon baduman sem Bakhuid Amen Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bat kajing e jong ublay lambat kajing selok jong uman sem Bakhuid kindan rengkat bat pi baro Yunai ai piteng ban ai kajing yoro kajing e kajing kublay kajing e kaboram kanam bat kajing mane kajing e ya ublay try kan rat Ubal ai ngi kane ka jing em Ubal ai ngi ya kane ka sngi kabadap da ka jing kerman yang i iway pa iway ka sngi kabadap da ka jing it ka jung blay yang i kane ka sngi ka pen kan mau yang abade pi ko hanmen ko para karno ublay udap da ka jing it da ka jing isne yang i walang ilong kinong pop walang ilong kita ki breu ki balalandat ya ki hukum ki jing u ya ka jing hikai ki jing u Ya kajing im khut ke bamulai hangi hanre ma u yai ab yangi bangin wan pai shu u bad habangi pai shu u da kajing isne kajing u grup u piam yangi u mab eki pop jungi baro den mata kadau to ken hakana gesngi ngi wan ra ya ladi kat ke bangi don ha kajing im kat ke bangi syam ha kajing im kat ke bangi kenduk kat ke bangi amat ha kajing im ngai ti how try Kerpang nge ko hanmen ko para habang iyeng hakmat kan kaduan ko dapat ka chung play token ngin penmap na kabenta gi pop kisang chung i baro nga pla how play badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang alale pop sibun da ki chung prakhat da ki ten da ki kam da ki chung leklet da ki chung le palat chunga da ki chung le palat chunga da kicing le palat bakrawe chunga namar kata ngakarpa dia kamaria Bakhuid kabaya sa kathe sati ya ke anel bat kirukut badya pi ko hanmen ko para banduai na kabanta chunga problem chungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama biki pop chungi unyalaming sa kajing em bom chukut amen Traiken rat ko blaze yangi Traiken rat ko blaze yangi Christo ma ko Christo rap ko nong penim changi penim yangi Rat ko
ilaga jong gijing tmu how try ngiduwai na kabanta kibapang kibasitam nagbanta gijing kala kabamot gijing pop bad kerpang na kabanta gijing suk hakaparthai barok away kerpang ha gitu kiri kibadan gijing let ma gijing ikan ad ha kini kisngi kibamanta ngiduwai ru nagbanta I dispending tersa badan pedang gajing pang gajing stom I botrai un I ya gajing koi gajing kia kapura kam kloi ko blei me uba da gajing pen kia bakrau me I lepa hangi ki badang sa hang ne hasla prathei bangin yo banta haki ki bakan jabneng ngikar pa to yalam mame yangi hakane gajing im Knang ba men penpoi yang I syakata ke jingshai hakaba mehi medon. Dau trai jingi Jesu Kristus kon jung me ubi mat basan sha rengkat bat me ha ke jingi long ka wei jong omen sem bakhuid ublei jinom la jinom. Amen. Kajimpulen kitab pemika nang tholupa to sharai ki pa chong me ko trai da uding sharai chong me ka kan hun chong kanong pateng chong me ka pasa marwe ha klau hapdeng ki dew lang ni pasei so ai pekin bam kinsa habashan berkiliat kum ha kapor min barim kum ha kisngi men ba pilami na ri Egypt han pan I haki ki ba phela u ublei upakum mame upama bia kaching paman pad upayat light ya kichin le palat nakapenta jong ki parangsa jong kaching pateng jong u ombat ya kaching pitar jong u junom namar ba usingo bha ha kaching isnei en sa isnei biang yangi en sa yu hapok jat ya kaching paman jongi mensa len shop ya baro ki pop jongi jadu kitrai kaduriau men pan I ya kaching it bayane hau Jacob pad ya kaching isnei hau Abraham kumba milasmai hikpatmen jongi nadu men barim kakten jong utrai Nisango yao blei Samsis palai nombar nyau spa kendai fulai nyau spa kendai fulai Right, kat lai sau, prakendai terjadi kat ah. Wan kerkur wayai ngumen sim jonga, kerteng utrai, dosangu wat klet shumen sim jonga. Jong pa jing pang barok ujuk pen kot pen kia nai ka jing yap pa pen lai de wan ker kur wayai ngumen sim jonga kerteng utrai dosangu wat klet shumen sim jonga jing bau trai ga it gas bun ken rei suki aban bitaru ba isne utrai uyai mabe uyai shasle wan kerku rayai ngumen sim jonga sim jonga jing ha utrai le yangi lem ne siu pat kat kum ki
gad ba ka bning ka drong na ka kendel ba krau ka ta ka long ka jing is nei na drong a lor jong i wan ker ku rai ai ngu men sim jong a Sngi gad babas mun barai ula penjai utrai I pop jongi wan kerku rai ai ngumen sim jonga kerteng utrai tus ngangu wat klet shumen sim jonga Yaro you try, U Christ Jesus, Yang join bans ngaka gospel jong. Ngan yang nuna kenegajak ka bangan lejay pabat nganong, O pangal lepo persyai ka beneng bat persyai pi. Yaro you try. Siapkan gospel chong Utrai don rain God but P Kajing pule na gospel Bakhuid kat kum ulukas Kabrom ame kutrai Hakata kapor kinong lum khajna bat kinong pop kilowantur sajan ban ngap yo Jisu Te ki farisi bat ki stad an kelas dang banyatnum ki ong. Uneu breu pediang sungu bahaya kinong pop bat uya bamru bat ki. Kumtau la kren haki ya kene ka farsi. Ladon uwe breu badan arngut ki kon senrang bat ubakam red na ki ulaong haukpa. Kopa aino hanga ya kabenta jong kaspa kahajar bangadei banyo te ulaya sam ya kaspa jong u hapdeng jongki hadin kandiat sngi ukon bakhamret ulalum ulalang baro kat baudon bad ulalej shari bajngai bad hangta ula pensrua ya kaspa da kabaim pathar te haba ula penlut kat kabaudon laki kanem sneu kabajor ha kata kari Badlas dang ban kerdo, kumta ulalaj bela hawe try shnong kata kari, badula payu shalengka ban ab ya kisniang. Unjin dalak loy ban penkedang yalade da kikop babam kisniang. Bad omdan ba ai yau, hanrei haba ukendit benre ulaong, katnu kinong belai pa junga kipahu pahai kabam kasa. Bad ngapad hang ne ngan sa yap ngan ngan yeng joj bad ngan let chai pa junga bad ngan ong kopa ngalale pop persha ya kabneng hakmat jong pi ngam long shu babit ben khot kun jong pi to le yanga kum ya wei na kinong bala jong pi kum ta ula yeng joj bad ulai pai shalau kpa hanrei kat bau dong don hajngai ukpa jung ula yo iu bad ula dap da kechingis nei bad ula mare bad ula piam ya ula do ya teu kun long kopa nyala le pop persha ya kabneng bad hakmat jung pi ngam long shu babet banan kot kun ujong pi Henry ukpa long yala ke shakri wan rak loy ya ke jankop bak kabakor tam batopen kop yo bat pendeng kesati
hak sempreakti jung bat pen pong juti yu nang ta wan lam yau kon masi bla pen sngai bat pen yab yu bat tong ni khawai bat yale kmen na ba uneu kon junga ula yap bat ula mipat ula ja bala sembiang bat kumta kilas dang ban yale kmen Henry ukun nong kong jung u ladon halengka ha kata kapor bat haba ulwan pai bat jan poi haying ula yos ngeu ya kaput ketem bat kashat ke kemen te ula khot ya wei na ke shakri bat ula keli ya ke ei ke balaja bat ula ong hu upara chung pi ula wan pai bat ukpa chung pi ula phapani ya ukon masi bala pangsngai namar ba ula yo biang yu ha ke jingkot ke jingkia te ula khidom ir bat tre rung kumta ukpa jung ula mi bat ula kro yu Henry ula jubab ya la ukpa pet la katasnem ngala train na kabanta jung pi bat ngam sem tam sneng ya ki hukum jung pi ban phim ju ai yanga watang iwei kon blang bangan yok khawai bat ki parlok jonga Henry tang chu an pai uneu kon jung pi balabam du ya kaspa jung pi bat kinuti pi la penyap na kabanta jung u daw kun masi bala pensngat teuk pau la pai ktin ko kun baro pidon bat nga bat kat kaba ngadon kalong ke jongpi Henry kaladei banginia khawai badiale kemen namaru ne para jongpi ula yap bat ula mipat ula ja bat la sembiang ka gospel jong utrai jinro ya me ko Chris ko henmen ko para ka gospel jong ulukas kalanong khatsan kalan giba iwe ter hadu lai po ar kaba ngilios ngo mentan katno kalong kaba sngo tenat ban pule bat kalong kaba sngo sho mensim haba ngi puson yaki kentin yaki jingjia bat yaki jinglong kiba ngi yo i ha kene ke jung pule ha ke gospel man kapor man manusnem ha kapor len ni puson ya kene ke gospel bat bunsen yola se ngali yosngeu ya kimat puson Henry ha kene ke step token ngin sim tang ke jinglong jong une ukon ubaret ukon sarong area uba ngikhot une ukon baret utip ya ka e ke benta ka bau yo nala ujong ukpa ne ka ying ka sem ka jungu dei mata kra ulai chokpa udawa ya ka hok ka jungu kaspa ka hajar ka kendeu ka siap ka badai ya ka kerteng ka jungu ka de ka hok ka jungu dei mata kra ulai chokpa upan ya ka ta ka bha ka benta ka jungu badukpa klem don jingkeli klem don jing atatin klem don jing perkhat uai balai uai namar bau kun udai bandon ka baha ka banta ban ka dei ka hok ka jungu dei mata ka daw da ka jing ej bar ka jing kloi u ailut kat ka ba udon hau Henry ko hanmen ko parang yo i habau pau lai lut ya lau jong ukun pat umi nalaka jong ka ying syakarib ka bejengai jayu hau ya u hang to hakarib bejengai yo i ban yo sngo ba ula penlut pot ya kaspa ka pau ke jungu hakabam gadi hak khawai ka dawai ke jungu bat rengkat bat ke jing sngu ba jong kamet ke jing sngu ba jong kamen sim ke jungu ko hanmen ko para jayu yu hadin ba ula penlut ya kaspa ka pau ke jungu ha kita ke jing sngu ba jong kana perti jayu yu ka wei ke bajia ula yo mat menta ya kata ke jing ke jing jinjar jong ke jing im ulai yomat ya kita gejeng jenjar kiba sosat hadu kata hak ba mau umpat yomat ha kejeng im jung katba udang don
rengkat baru kupa. Kad bau dang dan hakaying kasam lajong. Kad ba mau umpat klet ya kajing I jong ublay kupa. Kad ba mau udang sngap ya kajing hukum jong ublay kupa jong u. Ko hanmen ko para kani kaba mangiru ngilong hakajing em jungi. Kani kaba jia hakajing em kajung aga jong pi. Ngilong kikon binong bishot jong ublay. Ngidon hapne jong kajing I kajing u ha jong kajing isne kajing u. Ngidan hapdeng jong kajing kerku kajing u kerhai. Henry kan mau lada manga ma piru ngilong kubu ne khonu baret ong ai ka bha ka banta ka junga lada ngi phet no ringkat kan ke jing don ka jing em ka jing ngi phet no noble kan ke bonja yang a badet pi klampep ngin sayamat ya ke jing jinjar ke jing pang ke jing sitam ka sosat kalanat ka wanja ha ka jing em jungi bad ha ka ying ka sem ka jungi kan ke baja manta kaleng saudong jungi ngi bon kibreu shenrang kan thei rang ban elong kami ne samla para ngiyomat ya kene ke jing jinjar jong ke jing em marwe ngiyomat ke jing jinjar ngiyomat ke jing pang ke jing stom ngiyomat ke jing shakan taj ngiyomat ke negi ke ege baro hapo haying sem jung ngiyo I kane ke bajia ke jing em jungi kane ke bajia hakilong ying long sem jungi kane ke bajia hakim lang kasalang ke jungi kane kalawan jamanta bat ka jamanta hakine riba per balay ka ne ka jing ya ka jia nakaway kaying sakaway kaying nakaway kari sakaway kari balay ka ne kitma ki banja manta namar ba ngim don sho kata ka jing snutho ya ka jing 8 ka jong blay ngim snutho sho ya kata ka jing sai ka baw blay ula ayangi ngim snutho sho ya kata ka jing khot ka baw blay ula ay yang abarepi namar ba ngidon barok kat ka bangidon kam ngidon kaspa ka peu ka hajar kan katengka ka jing nang ka jing start ngi dan lut dein mata ka daw ngi klet no yo blay habangi klet no yo blay kine ki wanja ha ka jing em jungi ha ki ing sem jungi ha ka ri ka rat ka jungi ko hanmen ko para Henry kan mau une u kon sarong ria habala ja kine ki jing ja baro ka jing ja ka basnot nat ka wanja ha ka jing em ka jungu ha ka ba mau kun mau biang ya ka jing I jong ublay ukpa kun mau biang ya kata ka jing don jong ka jing isne ublay ukpa ko hanmen ko para ngiru ken habangi kan mau ya kata ka jing I jong ublay na ka banta jungi hapdeng jong ka jing jinjar hapdeng ka jong jing ngi dei ban kloy ban ong halade ngan lei pai sha ublay ukpa ngin lei pai biang sha ngelai pai biang so ke jing I ke jing u ngelai pai biang so namar bam ukloi ban map yang I ukloi ban pediang yang a badepi ko hanmen ko para jayu yang a badepi lada mangi ngisnuthu ya ke jing bakla jungi jayu yang I habamangi ngisnuthu ya ke jing I jong ublay ukpa jayu yang abadepi ladangi ong ngan kelak bamun no ngan ino ya kene ke jing snu ngan ino ya kene ke pop junga ngan ino ya ke jing snu baha jong kana ke pertei jayu yang abadepi lada mangi ngi ong ya manta ngin lek pai shaka jing I jong ublay kupa ngin lek pai shaka jing isne jong ublay kupa ngin lek pai biang shaka jing don rangkat badu ko hanmen ko para klempep ublay unsa pediang yang abadepi ublay unsa mab ya kipop junga ba jungpi bat unsa penkub biang yangi ya kata ka jingkot unsa penkub buram biang yang abadepi ha ka jingkot ka jingkia ngin lai lut na kita ka jing ka jing ja jung ka jing em ngin lai lut na kita ka jing pang ka jing shitom ngin lai lut kain na kene ka jing ya ka jia na ka jing penyap na gitma ki badon saudong jungi ki bajia ha ka jing em junga ba jungpi den matak daw ko hanmen ko para kane ka sngi ka baw blay pen pau ya ka jing I ka jing u yang abadepi ha ka baw blay pen pau ya ka jing isne ka jing u na ka banta jonga ba jongpi katno nga I ya pi katno nga dab da ka jing isne ya pi wan pai shanga nga ngan mabi ki pop jongpi nga ngan kudup ngan piam ya pi nga ngan ai biang ya ka ka ba piladu kam tame kata ke jinglong kun bapora ujung pi hanga ko hanmen ko para kane gede ka sur ka baw blay ukren u khot baru pasiaw yang a bade pi den matak daw to ken
ngin khabrep lagi jong ki khmat ha kene khlemat ngin duai ban ngin pan ka bor no blei khnang ba mangi ngin snutho ya kita kicing bakala jungi khnang ba mangi ngilong kita ki breu ki bakloi ban kala ka bamot khnang ba mangi ngilong kita ki breu bakloi ibawan pai shall blei and you ro yo Jesus Christ Shalom la shalom amen. Jungin yang ngin plai la ka jong kicing ngej ngej How blame Pardon bor bara nong thai ka beneng ka kentau. Kau Jesus Christ kun mamarway chungu utrai chungi yau belapon naman sem Bakhuid Ya Barakhan Maria Tisoti Veshala Ben Apo Pintius Pilatus La Sana Pnayu La Yabala Tebu Bayan segi bayam. Sngi balai kami pa nagi bayam. Bakhiu sya beneng ka shang skaman blame Pardon bor bara. Nang tang man Pardon bisar ki ba imba gi bayam. Ngay naman sem Bakhuid Akabalang Catholic Bakhuid Ha Gaching Salok Bakhuid Ha Gaching Mabi Kipop Nada Gaching Imbom Jukut Amen. Simlai spa prapusa. Taduai ko hanmen ko para bagajnya junga bacung pi kan long bapriang hun akmadu bleu pa badon bor baro So try putting jing nya ni ki jong pi. na ka banta gajnya ro bat borom bat kateng gajung Kati mentoy ngi pada kapalang buku jeng baro kuwei. ngikar par ko try balang ba kine ki sacrament kin me ki so jong gajing suspa yangi ki ba penjunga yangi na gajing brai thala bat ki ba yalam yangi sha gajin ai bawan ra ya gajing penim dau kres utrai jungi Amen. utrai udon rengkat bat pi Rangka bat piro. ko kentiu yalaki donot Ikin tiu yaki isang. dong ngai ngui try blai jungi Kasong hok bat kajay. da sha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka ching penim yangi Aman lakapor bat kajaka banai ngu yeme ko kanrat ko pa ba ko blai badan bor bat bom jukot namar mela hukum yangi ban ai ka ngu ka dem jungi da ke jingdan lade khnang ban pendu bor ya ke jing sarong jong kinong pop bat penlong yangi kinong pertobot ya ke jing spon jong me habang ya ailam me ke jen bam jungi haki baduk bat kumta ngi pendan borom yeme rengkat bat belin ba ki angel kat bangi penbena da ka wei ka sur ya ro Bakhuid, Bakhuid,
ดาชชามาลองบุคคลก็ตรายก็ทำให้จงก็จิงคุยบารอนามาร์กตางอีกระปาดยเมโตปันคุยปันกันตังยากินเอกจิงตรวาจงอีดากบพายมันเซมจงเมกุมกำเจรฮัลลอร์จงกีบักินกลาลองยังอีกำเม็ดบัดกสนามจงอุตรายจงอีอุเจสุคริสฮักปอร์บลาดีโนยูบัดลากำมันสเงบาอุลาปดยังยากจิงชาชิตอมอุลาชิมยกปูบัดกบายงูยเมอุลาคดียายูบัดลายอลากสันรานอูองโตชิมบัตบามนาคันเอพิบารอนามาร์คันเอกลองคำเม็ดจงอายากบะเอ็นไอทีนากบันตาจงพีหากจุกรคมเอ็นดาลลายบามอุลาชิมยกุคุรีบัดกบายงูเบียงยเมอุลาไอฮลากิสันรานอูองโตชิมบัตดีนาคันเอพิบารอนามาร์คันเอกลองกุคุรีจงกัสนามจงอาจงกจุตังบัตไมบัดบอมจุกุดยากบะเอ็นปันมีนากบันตาจงพีบัดนากบันตากิบบุนนากบันตากิจิงมาบยกิปบโตเลยคันเอบันกันเมายังอากจิงมายาจงกาจิงเงย Katasin bangi bandu deuku bangi dinakane kakuri Ipendaya jing yap chong biku try Tadadu Namar kata ngi bapen menta ya gajing yap gajing mi pa jungu ngi trwa hame ko try yok pu jong gajing em bad yok khuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyew yangi ki babit ban yang akmat jong me bad ban shakri ya me da ka bas ngored ngi karpad ya me bangi ki bayo benta hakamet bad kasna mokres ngi long ki ba lapan itali ka wei daw man sem bakhuid Token mau ko try ya kabalang chong me kabla priang hasatalak ka prate Matopan janaya ka ha gajing ed rengkat badulio ukpa bakhuid changi ubulbert u bishop changi kakan hon ki bishop bad baro ki lingdo Token mau lemru ya ki henmen ki para shinrang bad kante ki baliot ya dak bakermen ya gajing mi pad bad ya baro ki balaklat no gajing isnei jong me to pediang yaki sha gajing shai ka kmat jong me To isnei yang ibarong ikarpad yame baringkat bad kamaria tesoti bakhuid kakmi jong ublay ujeso bakhuid ukurem jongka ki apostol bakhuid bad baro kerukhuid ki balapen sung bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet ban yo ban talem ha ka jing em bom jukut bad bingen yiro bad pandan burom yame daw kun jung me u Jesu Christ Da ulam badu badhau kan long ame blek pa badan bor ha gajing long ka wei jong man sem Bakhuid barak beram bergajing ro chunom la chunom Amen Kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bat kumbelah hikai ngi da ketin belai ngi nod ban ong Ko pa chungi uba pening kalong kapukui kerjeng jume kan wan kay mai jume kan long kamon jume ha kendo kumba pening try ngi macha ka chumbam chungi ka hala kasni atma bingi kerengkang chungi kumba nguru ki ma bi balas ne yemi badwat yalam ngi sha ka ching panchoy hanre perla jangi na ka basneu Topan la jangi ngi karpad ko try na gajing snu baro ha gajing sbon jong me try jing so jing san ya kisngi chungi knang ba da gajing rap gajing isnei jume ngin laj barabor na kapop bangin yo jing da na gajing janjar baro kat ba ngi dang ap kmelanti ya gajing kerman bakhuid
บัดกะจิงวันปัดจงน้องปะเนมจงอีอูเจสุคริส Namar kajume kalong kaima kajume kabor bat kaburam chunam lai chunam ก็ตรายจิสุคริสแม่บลองฮักกีอพอสตอลจงเมกะจิงสุกงาอีอพีกะจิงสุกจงงาอีอพีวัดเป็ดยากิปอบจงอีฮันรอยยากะจิงไงจงกะบาลังจงเมบัดหากะจิงสบุนจงเมตัวอายกายยากะจิงสุกบัดกะจิงอัตลีกะเวกัดกุมกามอนจงเมมาเมอุบิมบะบัสนชาร์จินามลาจินามอาเมนกะจิงสุกตรายกะดันบาราบอร์เรงกาดบัดพี Rengka bat piru ตรงนี้ตรายกะดักกะจิงสุกอีเวหาอีเวปัดกะจิงสุกบัดพี Kun lang bro jamule me bagi nagi boga perte busca sene yagi kun lang bro jamule me bagi nagi boga perte Hak mi kun lang broad jong oblay, hak mi bukid na yaki pop jong kapratay. Suk yang ig blasakot, shakan ig jong kawai, jong ukun lang broad. Bukan rat gamblong bai song hok pemandrung Nandru ko ko kaying king cenga cenga, rai shong tan kitin kamansim cenga, kan sakya hi. Kamad bat kisna mo Chris, kan ribat kan nilaming ini, shaka jong embom jukun. Amen.
ro yame ku Jisu ngis ngangu yame ku Jisu ngi mane bat nan brom yame ku Jisu na ka benta kane ka klemat ka bakerpang ka bamel ai hangi ha ka ba me hi melawan rung hapo ka danot ka jingi ha ka jing im ka jingi leng ba kane ka Eucharist ngila yalong ka wei ha kane klemat ka tra Jisu trai ba kane ka jing pediang jingi ya kamet bat kesnam ke jume kanapan klan yangi kanang ai bor yangi bangin ang la susu ban yo ya kata kajing syampang ta kajing sngutho ya kajing dunai ya kajing bakla ya kipop kisang jungi baro bangin sngutho ya kata kajing i ke jume yangi iwei pa iwei khamtam pun seluringi ko trai bangin la bandan kata kemensem jong kajing kelak ke bamod ai boring i ko try nang Krisyan yang i ko try bangila banwan pai biang same rengkat kena kipop kisang jungi bangin yo biang ya kata kijing kerku kijing kijong me bangin yo biang ya kata kijing longkon bapura jong oblay kupa jungi try Jisu nang ai boring i nang panklan yang i nang yai rengkat bat ngi ha kane ka ayam len mentau snem kotrai ngibu akmat ublay kupa jungmi na kabanta ki bapang ki basutam na kabanta ki jingkela ki bamod jong kinong pop kerpang nginang yai duwai na kabanta ki jingsuk ha ka perthai barok away kerpang ha ki to ki ri ki badang don ha padang ki jingile thma ai ba ukun jungme kotra ukoblay kupa utra jingu Jisu Christ us jung ki jingsuk un wan ra kata kajing suk ha kadanut ha kamensem jong kito kinong yalam jong kito kiri knang mamaki kin wan ra kata kajing suk ka jong me ha kito kiri jungki bat kerpang ha kito kinong susnong jong kito kiri kotra Jisu sachisin ni pen pau kajing it kajing yame ni pen pau kajing kublay kajing yame ni ro yame ko Jisu ni penan borom yame ko Jisu ni mane yame ko Jisu to ngini aduai to ai ba kajing pediang ba song blai ya ka sakramen jong me ko trai kan pendap ya kilhu jong kadanot jongi badaka bor jong ka kan penlong yangi kinong yo benta ha ga jungi jong me dau Chris utrai jungi utrai don rengkat bat pi to kiskor jong ki jungi snei jong me ko trai kin yo sngew ye ki jing duai jong ki to ki bakot kerpat ya me bat knang ba men ai ya kata ka ba ki trang to hikaya ki ban pan ya ka ba me mon sngew ba dau Chris utrai jungi amen ublay badan bor bro unkurku yapi ukpa badukun badu mensem Bakhuid amen to lisuk i chakriyo trai da kajing em baba jong pi Yisomo ya blay barsan punriu Jisu Kraus pajing isne baiki kman jome shanga shaiko baya mingan kotpa gaukun jod plasakma dementasya Sim Bakhuid, Marah Baba Meningkong Kunjumenta, Barabo Jinam La Jinam, Amen.
and the right try Jesus Christ, Nam la Jinam, Amen.